Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Long shisha ka Jingthoh nong kabakraw ya kipat ba nong rap jong kathan West Khasi Hills kibab kamilan ti bakin yo ban khet yo so nakakam rap jong ki Henry kumbalong mantai kinong rap kilama sai kawi pat ka jing e kata na ka jing Pynjot no jong Khñiang ya Riewhadem halor kini ki jing e ka bakinong rap Riewhadem ki kendo ha ka sngi pale kata yo ka Federation of Khasi Janta and Garo People West Khasi Hills District lingba ka agriculture cell klalay bani kendo ban buru ya ka Jingthoh Shaka District Agriculture Officer West Khasi Hills nakaliang jo kinong kat kam ka Fkjgp West Khasi Hills bakan thop yo ba Chandra Nongkhar General Secretary ba Jestarlan Lingkhoy Chief Organizer Lembat uba Penshai Kharbani Agriculture Secretary ka Fkjgp hakate ke jinglet ya kendo ya ka District Agriculture Officer klekarpat ektanat padipet bantawi kilat banyarap kinong rap Riewhadem hakisnong baper jongka West Khasi Hills District Naka jing syak Pynjot ha ukinjak Khñiang babamdo yaki Riewhadem haki keper balingka jokinong rap shushu ka Fkjgp kala jing modru syakatnat badipet bakadai ban ajing tip sya baro kisnong banyarap bat thawlat kham kloy ban pendu yaki Khñiang ki babam haki keper bat kilingka Riewhadem jokinong rap Khñiang bakinong rap kinome kendu jing e Ni ka Fkjp West Khasi Hills lengba ka agricultural cell hadin ka jingud jingnam jing ipat nong song snong jong ka West Khasi Hills kinong rep habayadai bat ka jingbam jong kenjak Khñiang yaki Riewhadem ka lakta sikadai yaki ni menta kasngi ngilalet ban yakenduk ya I district Agricultural Officer baniatai habedai bekajing jong ki nong rep jing bamdu jong ki kenjak Khñiang ban kumno ban thawlat ban penduk lani ban ai jingerap ai kilat jingerap yakini ki Khñiang ki bala jan bamdu ya ki Riewhadem hagani ka jaka ka jongi ti nagaleng ka jongi ru ngila kentu ban ai kloi kilat jingerap Khñiang ba kinong rep jong gadong kathan ka jongi bat hagani ka kisnong githau ba kinom kenduk ke jong hadin habot bat kinong rep kinom dunong hadin habot hakaju ka por nakaliang kaseng kala IT ru ya ka Jingthoh hai District Agricultural Officer hai bedai bat jing kenduk jong kinong rep abe ke jing bamdu jong gini ki Khñiang te ngingej kham ba nakaliang ki officer kin simkhia Bakham tam akum gani kapor kaba ngisim jenjar ngikerduk haborok kiliang tingis kam ba lengba kini barok ba nagaliang ka office kan sa simkhia ba gipet ba nong rep kinyo jing mentoy